ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hakini ke number harum. Ka KSU Southwest Khasi Hills District dengan ka KSU Mokorwat Circle Klasai Madan dekat RTI yang ke jersey thungkam thungjam sop-sop hapok katnak koi kia ke Southwest Khasi Hills District. Kini kita sarkar bagi KSU Klasai Madan ki kinthop na du ki sub center ki PHC ki CHC lama ke Civil Hospital Mokorwan ha ka balalap bagi dan hadu shispa kat RT ki post bela thung klab de pin benapat ba klab de kod interview. Habukran ha ginong thok ku ward mendagasngi President KSU Southwest Khasi Hills District Usamla forward man nong ram mulai thu bakat kum kijing tip lem baka RTI blayo na po ka office DHS Shillong but office DMHO Mokorwat kidan hadu san huwaitli ki officiating post san pusautli casual post but nyotli ki non sanction post hapo ka Southwest Khasi Hills District ha ka jing lap jing ka seng lem ba ka RTI ke ba ni labo hapo jing ka office director of health services jong ka Sarkar Meghalaya berkunjung hapo jong ka office DMHO nilalap ba kadon ga jersey tunggam tungjam kaptam haka hostel sispa jingtia te kabakum ka RTI ki bangi le ba bangi layo jingtep na katanak dong ka office DHS perkunjung di DMHO nilalap ba kidan hadu sab kedai tali tangki pos hapo jong civil hostel ki ba kentup na do ka pos operator receptionist LDA ki ward assistant ki sweeper com cleaner bar ki ki pos Sau kena lagi pos kilong ba, ya ki balak thong nadu senam arja rapu ar, kita ki balak thong senam arja rapu lai. Hari ya kini ki pos casual, ki ba nakalian jong ka office jong director kala thong, kila le kelam dak pelajar ka advertisement, lane kelam dak kot ya ka interview, ban thong nang ta ban kot di samla ban tap, ban thong haswa ban thong, ha kini ki pos ba per hapo jong ka sispa jing thia. Te nakalian juni ba de ba kini ka bantang i so kia sibon ban iso tram jore ki bo sarkar ya kene kam ban ong ban thung na kapong ing yu no tre tingi la pasang re kendo jing syar ki om sung thung temporary thung casual re ai ka bangi dan ban ong kolong pa bro itip ba kadan ka Meghalaya regular casual workers scheme jong ka snap sejar kena spa kena penrio habat ha kakum kene scheme kolong ba ka batai balada casual worker ula sa thung kumbas posnam yo kata status kumbuta regular casual worker bandau la yo kata status regular casual worker kumur ba onam la su ban tamki ki kata kawai ka ba ar golong ba reja ki lat post akini ki level 1 na ki grade D post golong ba 100% na ki casual na ki ta ki regular casual worker ki la sa thum kata ka post de kani golong ka ka ba nakala ni nom la ban deng namar ba ladai ba ki thung casual ni ki thung contractual no ru at least lada ki kod advertisement kata la se kan compare berkata la se kan wara ka jungkun jong ki samla tung kam tung jam hapo jong ka district ki bakawai re kan ni ka jingle ka pen i ba kadon ka salandat but let's say kam kadon ka jing tmu ban pen toy yano rano la kalong polisian la kalong ya ki officer ki prepare but ontang hapo yang ki ontang hapo yang kene ka spa jing thia bakila thum casual reni lab baki danru ki casual ki bal ki post casual ya ke bal thum kan advertisement kan interview hapo office di MHO nata ha ki PC ki prepare ki health center ki badan hapo yang Southwest District bat tunjuru ha ka habede hapo yang ka national health mission ya kini mau beladangi kenlang tangki casual post hapo yang ki dia ka civil hospital nang ta hapo office di MHO haki health sub center nata haki PC ki CC prepare badan district berkunjung hapo national health mission kolong ba ki casual post ki don nadu san sautli lane san saungot ki bro ki susah tong kum ki casual hapo jong ka health department kata ka dei ka wei ka banta ka ba ni ko pancai de ka jing thong ni san saungot ki ka ban kum ki no tre po jong ka health department spa jing thia ki wei ki
office jongka health department nang da ki dan sa ki way pat ki post berkata kalong ba ngilap ba ha RTI ka bangil abu nalor kini crucial post ki dan sa ko bahasan puai tili ki post ya ki bala syutum offset nadu ki snem arjar kat pra arjar play ki dan ki bala thong nadu snem ar khat sauru bat kani ka jing tu offset ka ja umdai tang apo jong makrwat sa ichi ka ja ki PC ba pher kelompok ki rantong PC ki motor pada PC ki rankor PC ki konjai PC ki wak kaji PC berkentar terter but kajing kali ke bang kuat banbu golong ba haba ong ki haba don kini ki officiating post lani haba don kita ki post balak bantung officiate kapan i ba kala don ka sanction post ba haba don sanction post pat kasem jing yu ya ka hal permanent ba hajaka bahkan tung regular bantung permanent no yanu no da ka ba ki advertise no kada ki tum kala da ki officiating post berkespene da ki snam ban dan sa apo kumki ba shutrai officiate de kani kalong kai ka ba nakalang jungi so ban ngi so perdam jor kum kasang ban ka pagi hiru hak partai ba ka dan ka jersey tungkam tungjam hapo jong ka sarwes sirse nata nalor ki casual nalor ki officiating post ki dan sa ki kini ki absus ki bagi ong lani kita ki non sanction post ya ki bala thong hapo jong kini ki urban health and wellness center berkunjung ru ki dan ru ki ba thong hapo ka 10 bedded ayush hospital di hajing sya kum ga RTI ki bang lap kolong ba hajing sya kini ki non sanction post ki ba hoj hajing sya so thu ba kini ki non sanction post kolong ba don kamban renew man kasnam banyo ka approval na sarkar mar sistem rai kabalango perkong balai bala syuthong yang rengut kini brew kum kita ki multi purpose workers but way kum ayu helper hapo yang kamar kuat civil hospital klaim da conduct yang ke interview lani klaim da apply ka advertisement de ladangi kailang ya baro ki post kata kalau nadu ki post ki basha tum official nadu ki post ki basha tum casual haki hapo civil hospital haki PSC ki CC ki paper ki badan ha district bat kunju ru apo ka NSM nang ta hapo jong kini ki urban health and wellness center bar hapo ka kani ka civil hospital nang ta ke ayush kolong ba kala apo jan sis pa ka atli ki post de kandai ka kam kai bonong ba sis pa ka atli ki post la su tap klaim dapat pendapat ba klaim dapat penting ba bat klaim da kondok ya kata ka interview ka bonora ka jinghon jong samla tap kam tap jam hapo jong ka district bakoi gidan subun ki samla tap ki balak biang ke keran pule gidan subun ki samla ki banalor bu ki biang keran pule harai ki kimyo ya kakam ka jam ka biang bat nalor bu kimyo ka kam jam ka biang ki du no penban saban ya simbatala ne banyo ban apio ki interview ka pa te ha kajing sha ka sarkar la ka de ki officiate la ka de casual post la ka de ki nu ki non sanction post ya ki ba don kam approve man kasnam ru at least nakalajo sarkar kala day ban dapla ke advertisement kala day ban da khot da interview khnang ba ki samla ki balak biang ka karan pule ba ki bom padan ya ki bom pad ki samla ki bom padan kam don jam ki niyo ya kalat ban appear ki interview ban tap ki post ba compare yo mano compare du mano rai ba la le kom ta kalong ba ki samla ki ba de hop ban yo kam yo jam kini ban rong ha kini ki post ki paper te kani kalong ka ba nakalang kasang hoy ni layo jing tip na gi bun babreu ki balaong ini ba ki don ki bakum kita ki ai harai hasa ban le kita ki poro musa kalong mi kwa ban wat so ki jing tip ki babnya ba ndang lale na karti ai ni lapsha ba ki dan sam sau tali ki post ki bala syuthong kum casual sam poi tali ki post ki ba syuthong kum official nata ki dan sa kum banyo tali ki ba syuthong na kini ki non sanction post lane ki absos bagi om but claim da advertise lane claim da kot interview de na kalang kasang habade kani ni saban param jor ki bos sarkar ni param jor ya kani ka jing thong ka thongkam thongjam ka ba thong na ka pongling claim da yak ya ka selection process babiang tanda boot ya kita ke selection procedure ki ba day ban boot na habade ba tungkam tungjam ni paramjor ba nagalang niru ngin sabu ki jing tho ngin song complain ki bor ki ba day pay ba day ban pembaj ki ni ke baro ya ki sispa kan artli ki post day ban pensai ba balai sule kumni
barakaju oporu de ban wengi tagi post ban khot dekat advertisement kenang ba ki samla thapkam thapjam dekat district kini orang ban ni kenturu ya ki samla thapkam thapjam dekat district ba habadon kini ki jingle siliang kemat habadon ka jersey jong tungkam tungjam habadon kinu ki benta ki balale nakamta kakam arsap ne kakam bamsap pada tungkam tungjam ini kentu samla ke de ban long ki balkloi ban mi sakmat ban keren ke sha bat nakaleng ka sengru ngin adon baki hakinu nu benta kenang ba nginla ban weng ya kani ka bamsap ka bangpong lane kani ka jersey habade ka tungkam tungjang untang hapo ka health department re ki department ki bodo an hapo ka sabga selesai